Haga jing lekai Africa Cup of Nation quarter final happening ka Mali Persia ka Ivory Coast. Haba pai sheng lekai jing lekai baro artli ki ken hun kia khai da marshi gol. Hadu bokod ka kendai per minute. Badai haka additional minute jong ka extra time ka balai per minute. Ka Ivory Coast ka layo benchap ya ka gol pentam. Haga nega jing lekai Lengbau Omar. Kata haga minute ka shispa R plus R. Badai le bagan ka shigol la belong ya ka Ivory Coast bagan penlim ya ka Mali da ar la kuai badi orang sya ka semi-final. Hagawai par ka jing lekai hapeng ka Cape Verde Persia ka South Africa. Haba pai shek nega jing lekai baro artli ki kenhun ki klem la ban pen khi jar nadu ko kela step adu ko ka extra time ka balai per minute wala kila Persia ka to ka ne ban yo pen khi jar Henry ki klem la ban pen urlong. Badai haga penalty shootout balakan chat marsan ngon ka South Africa kalala lem ka Cape Verde ta ar la kuai. Paling bang nega jing job ka South Africa kala yo ban rung sya ka semi-final haga sin ka banengko Hadien ar peu South Snem kata dadu Snem ar hajar. Haga jing lekai Asian Cup quarter final happening ka ladu haga Asian Cup baladep ka Qatar Persia ka Uzbekistan. Haba pai shek nega jing lekai baro artli ki kenhun kia khai da marshi gol hadu bokod ka kendai per minute balai per minute ka extra time. Badai hak penalty shootout ka Qatar kalamat ya ka nam job Hadien bagalala ban pelim ya ka Uzbekistan dan laila ar. Baling bang nega jing job ka Qatar kadang jan ban yo Rung Biang sya ka final jong ka Asian Cup. Hagawai par ka jing lekai quarter final ka bakham itanan hapeng ka Iran Persia ka Japan. Haga kela step jong ka jing lekai ka Japan kala yo shwa ban pen khi jar nengkok kata haga minute ka ba ar peu pra lengba umorita. Badai haga kela min kata haga minute ka ba san peu san ka Iran kala yo ban chap ya ka gulpen ya khai. Bada shwa ban kut ka jing lekai kata haga minute ka ba khandai peu plus nriu ka Iran kala yo ban chap ya ka gulpen job lengba ka penalty balakan jat do Ali Reza. Badai le maga nega gol la pen kunno ya ka jingya lenti jong ka Japan haga nega Asian Cup haga baga Iran kala la ban pelim da arla bari orang sya ka semi final bad kan ya kun Persia ya ka Qatar haga semi final.